Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Nakaliang kaseng HNYF Shillong Region, Hennen kasngi ka kandai tarik unailor, kalali ban ujor hakamat ka Khasi Hills Autonomous District Council, halor ka jingle mon jung acting im ka hima melim, uaina manix im, hakabayday baga jingtmu ban ay ka jaka kabadon ha umshing japung maulai, kabadon kumbalai penrio hajar square feet, klam dashim ya ka jingmenjur lang jongki menteri. Habakran sekilat patai kubor, nakaliang Presiden ke HNYF Shillong Region uba blast kar, ulakam bakaseng kalayo jingte batikna, baki don hadu arpulai ngut ki menteri jongka hima melim, ki baladep banwan ay daga jingtho syaka District Council, ban penpau ika jingbam syania syu yau acting im, bat bandawa banweng no yu mardor. Hennen kasngi ka khandai tarik kilalait syaka Khasi Hills Autonomous District Council na kabanta bandawa na ka EM in charge ka market ka Congress Kharpuri bandawa ban shim khia ban pha wat jingtip ya ki baron kti ban thmu ban snai ki paya hapdang yo namar banakaliang acting im aina manix im bat kumju menteri langste kilapan syai ba kimdan jingtip EA halor kane ka jingte bat kiladawaru ban wengno mardor yu acting im lada umjutip EA. Hakabayday baga jingtmu ban ay ka jaka ha umshing japung kilawan wan pan jingshai na UEM in charge ka ilaka uba jambor war hakaba na kaliang UEM ulapan por sa sitayo ban bishar ka ne ka banta. Kwa ban pan jingshai manu ba ay jingbit bante hangni ikli UCM wangam tep ikli menteri langsti ruang tep kabas ngulengo ingi ba kaba pensngo artatin ingi kalong ba wat utu kontraktor ubasnai katuru hakatu kasngi khot yu manu ba ay ta ka wok dar ban trei kene wang imtep tina kata kata ka jing bam shai ba ka jing bam tep nakaliang jong to ka neutrap yodo asion ru kiladap ay da ka jing tho mak lambagi kot kubor lambagi patai kubor ban penshai manu bodon kiti dai lada usim umtep lada menteri umtep tingapwan mentah po district council banya ai da ka complain halor jong i congress badai pet ya ka market bad me iru imdon tingil ai kopi shaboro ki em habede gane tina kaliang jong i kum kaseng ni dawa bet badai ban penstom yu sim bad yu menteri namala da ki ong tip timut kam don hok ki ban shong biang spi manang long sim mat ban long menteri tina ka daung iwan hangni ban ngin ai por ki bakin ai ga jubab singi lada kimla ban ai ga jubab ngi kaseng ngin ya kada kuwi galanti ngila ban ai FIR ru manu bodon kiti ya no ha bat ngi wan bu ka complain bat ka pon ga aru ngi ap ya ka to post ngi habede ba ka live 100,000 po umsing namar ka tega jaka live 100,000 po umsing kumangin ekran biang so sisien namar ba ka tega jaka hang te kadang don po ka inquiry kadang don po ka case jong ka high court ba ka ong ya ka district council court ba ka de ban inquiry ti ngi kwa ban yo jing shai halor ka to live 100,000 ngi tip ba mde tang ka taru ka basngu phla ba ka sngu thamula hadu ka ta kalong ba usim himamelim uklam khatro ya ka darbar shaba un ai ka to ka jaka live 100,000 square feet chika snong umsing ngim persya ai ka ta ka jing ai chika snong te Henry nga ong lada fi ay siya kasnong still baga jakahi kanang day jong kahimamelim. Lada menta ya ka jaka barok hay la shu ay siya gibriw la shay kamdon jumot shuru bandon ka himamelim. Namada kala aylot siya gibriw te. Kabas ngulang ngo kalong ba usim ula sa kaya nung siru umot ban ay ban register ya ka to ka jaka life henry. Ti mo sistem na register hakatang juno kanam day shu hiru ka jaka jang himati nakadalaw jung nagalang jung kasang ngiyang persya. Ngiyang teng ang ni bandawan na ka district council na UEM jong ka ilaka ngidawa na ka CM ngidawa na ka ni ka isi baday ban pensitom mardor. Ladang mio e ka jing shay ka shipos ngi kalakot. Kabagi ay yangi hendak extend biang tongin up katuk ani lada kimna man ay kita ka jing shay nagalang ka jong ngimon siman simpa sa nagi wigelat kilenti ki step ke bangin khut. Bangin ong biang sa isistin bagi diban ay jing shay biang ka tu ka ju ibang alakaran mana ya ka complain ka bausim menteri wangam tip atay ka tu ka jaka hapo basaso katurungin panju pa bagaway bang ko amat ong momentaru kidan ki menteri ki bangila tip shay ki badan hadu arpo laingut
kibala ai daga jing tho support district council ba amdon ka jing shani ashu yu ainam namar babun sin wala shule baik halaga jong ka man halaga jong ka rai bad halaga jong ka jing skau tho klem da lom klem da buram pat igi wegi menteri kum ko to lai pun wajar klem khati kadar par ha uyan baik bypass tinagalia jong ngi kwa ngi wan hangi menta banyak kendo yu CM banyak kendo IGM bar banyak kendo ya IM jong ka market ru ikerpat kongres ba inle ye take action ba in pensai pai ba lamba ke patai khubor yano badan kti ba yano la penstam bang hidawaru ban weng mardor yu ainam bat yu lang ngala job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay ketika covid ndai kanong yi khun persha kane taklam